Hakasnong lapangap ka parti NPP kabaya bon wutam na borok ki political party hakani kasnong lapangap hakani ka election MDC ka baladep kai kene ka jimut bat balay nga ong kumne perlok bat tope je ka video hodo ka pekut kibriu hakani kasnong lapangap kim dayo thiaba na marka bordar issue bat kim dayo latru ban le rep ya ukuba ukhaw ka jongki sa bri sa langkha ka jongki Henry wat la kataru ka NPP kayo bon wotam hakani kasnong lapangap kai kini ka jingmut jong kini ki briu ha lapangap bat kini ki jingkeli ka bangabu ya kini ki nong snong jong ka lapangap kilong ba ka jingkeli ka banekong hato pi hun mo ba pi sa penbit menta le yaki le dawapat enda pi la sa penbit bat ka jingkeli ka baar ya kini ki nong snong ka long ba hato namar ba phimdon kata ka jingnang jistat hoi lada phimdon kata ka jingnang jing start ru Henry pidon ki khmat ki score ban yo i ya kini ki jingsha i konswet ki jingsha le bom su nyo kani ka party ka ba phi panjob ye phi ka jingkli ka balai hato phi hun se ba kani ki jingsham lanot ki jong phi ki jing stom ka ba phi shem ha kini ki than ki jong phi hadu ba ki khun ki siu ki jong phi kin shem makiru hato phi hun se hoi ngiyo iya pi ba pi ya teli ba barok shisnong ban leit yarap thong kba ot kba iwe ya iwe pat haba pentut penwit kibriu karbi ya pi ngiyo i ba pi ya teli ba hadu ba barok kari khasi jantia ki ai jingero ya pi kasnong lapangap bat kejingkeli pat kaba mi hangne kalong ba balai pat phim ya teli banjit ya uta unong mi khmat ki jong pi uba sinyau thu ya kijing stom ki jong pi hoi wat la ka sinong jong pi kamat ya kidi kijing bat jin lada kan mi ka jing ya snam hapdeng ke jaj bandri karbi bat ka sinong jong pi wat klet ba barok kari khasi jantia kin le yarap ya pi namar gilong ki paradok ki parasnami ka ka bangi kwa ban ong hang ni ka long ba tolong ki ba kendit bandri no bat sakaweru kejingkeli hang ni kalong ba hato phim tip mo ba kani ka party ka ba phi panjob kalong ru ka party ka ba thau ya ka sarkar hakani ka jala me khalya ka jongi kani kamut ba phikrchan hi ya kani ka sarkar NPP namar phiklet ya kijing kijong phi hakapor baki 1 year hakasnong jong phi ban yalap election bat ki penbit pen bernyaru ya phi da kita kijing shat ba pher hadu ba piklet ya kita kijing kijong pi bat pikendit benriu no tat enda pilamat biang ya kini kijing keju na kawai kapor sya kawai pat kapor te perlok takat ne hitarai ngangai scam ba pilasa thu hi ya ke ka bangamut ban ong te perlok la syai kasngi ngan ya thu ya pi ya kawai ka short story ha ka by day bat way u leader mo jong kini ka party NPP u badai hi na kini ka snong lapangap ka bangi shem ha kini ka MDC ka baladap teto saya up ha kapor ndri beje jan met mo gupta te tharai perlok takat ne hi ngene sepat ha ka next video ku blai shibon